Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor Pibaro sesisian ngi piang sabhai pi share ki Khubor na kimat kabajupan pi na ka batisi TV. Yine passion kon sharp shi Khubor na Kylleng ki benta chong ka Jylla. Ka Khasi Students Union ha ka Tarik Nailar azapu nrio. Kala dawa ya ka soka Jylla ban weng ni suspend mardor ya deputy commissioner but ya superintendent of police ka East Jylla district kontobru iki pulet bad iki officer ka Meghalaya State Pollution Control Board. Nalor ka badawa badday ban pendam ru ya ka public hearing jong ka Shri Cement Limited bala pelong ha ka lifeway Tarik unaitung araza punrio. Ka Khasi Students Union kala penpau ya ka jingbitar halo ka jingkran jong usumbut menjerang ba ka Jylla bakmi ya ka tanat kampo yeng ba preston tensong. Ha ka bayade bat ka jingdawa ban pentrikam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ha ka Jylla. Ka Nyau Tribe Youth Development Council Central Body kala kenthot ting ya ka jingbam ailat ya ki ba persha banya shimbenta ha ka jingpen singau pat ba bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka benta ka Shri Cement Limited ha ka lifeway Tarik unaitung asa pun riu ha ka shnong dat stong East Jylla district. Kashnong Jakram hakini kisngi beladam kala kerpat yau MLA ka Maukrwat constituency uba reniktan lingdok tongkar banwat yekilat kilinti ban penha yeki surok shnong knang ban pensuk yakalit kawan jonggi patba badru ban penkre yeki artli ki jinga senghe ka seng kenthei nong kriem nong thamai kala pelong ya ka jing a jipinshai yeki kmik pa hadien bala saki hakini kisngi ki ba menta ki khun kim singap sho yala ki jongki kmik pa henrei kila shania haki social media bat haki parlong. Habaya kren bat unong lum Khubor jong ka batisi TV ka president jong ka seng kenthei nong kriem ka Dr. C nong bri. Kalai thu ba ka jing pelong ya kani ka jing a jing penshai bala kershan rat ba da ka dor ba shnong nong kriem. Ka long namar ba ka sngau khia ban yo I ba ki khna ha kani ka juk ka ba menta kim sngap shu ela ki kmi pa. Bat kani kala ja menta hamman la ka wei pa ka wei kalong ye. Ki pulit ha ka sngi satjan ka Tarik Nailar araza punriu lara bantian bishar yiki sawut kinong yalam ka Nyau Tribe National Youth Front East Khasi district ha ka shari Shillong hadien baladep banle ya ka medical check up ha civil hospital Shillong u general secretary jong ka sengkur Kharsantiu central body perki ba yang assembly lijngo ye ikong sildaris Kharsantiu ilong kmi ibra sha pom dakawat haurunar ubala thambor ha ka yingsa ka jongki kablaja dangshen ha ka shnong maurok porsosat West Khasi Hills district kibriya ki bamla bantip lani ban ithu ha ka Tarik Nailar aza punriu kilalet ban kawang daki petrol bomb ya ka office rekam jong Meghalaya State Pollution Control Board u member secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board u Dr. G.H. Sharma habakran shikla Pyrthei Khubor halo kani ka jingja ula pentip bah kapor kumba khat ar shipawa a no phaisni kat ba udang mi na office panlet chaka jingalang shaberni hat report district ula yo jingtem na kinong trei bakala don ka jingsha kawang petrol bomb kinong yalam jong ka all Meghalaya Pharmacists Association klapen paw ya ka jingsngo khia halo ka jingsnga menti ka sarkar Jylla yekimat jingdawa jong ka kunhun mentala license kanthi Haga Tarik Nailar asa pun riu kino yalam jong ka seng kilalit ban IT daga jing thop pin ken mau yung menteri rang ba berkunjuk ru yung menteri katnat ka koy akhia ka sarkar Jylla ba welat miki shilla haga bayade bakani ka jing dawa menta panya phash ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka sarkar Jammu and Kashmir kala manjuri ki artli ki project ki ba shongdor shipho 0.9% klor tingka naga benta ban penya pensa Bat ban penha yiki jakan yam ki bakongsan ha Anantnag district. U miturang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma uloong ba ka sarkar Jylla kan khot yiki Rio Shampang na ka Indian Institute of Technology Guwahati ban penkre yiki buitrikam ki bathmai na ka banta ban yakun persha ya ka jing e ka bujuja na ka jing sharong ka khandau ha ki banta jong ka Brahmaputra. Shwabandap Arsenam ka jingsha le bi ijat bat ka jingsha Punjab jong ka wei ka junior doctor ha ka jaka a jingsumar RG Car Medical College and Hospital ha Kolkata ha ka Tarik Nailar ka kami jong ka London ka Ratna Debnath
kala rai ban yam brio hendrio sngi halor ka jingdo no yala ka jong ka khun kan thei ka ba I thamsim ka debnan ka badeiru ka MLA jong ka Bharatiya Janata Party na Panihati Assembly constituency kala penbena ya ka ni ka rai ha social media ha ka mi jong sngi blai ka sarkar Tamil Nadu hapok ka jingalam jong minturang ba ka Jylla usi Joseph Vijay kalapan kala yiki kendon halor ka jing a jingbit yiki marpo kendo ki barin ban island na kabanta bandi yiki kattu ka ni ki marpo kendo ki ba shok kham shongdor na ki par ki ba a jingbin ka jingpen he ya ka kunhun menteri jong ka sarkar jong ka Karnataka lakmi linti bakan urlong ha ka singin kong ha ka ba ya ka thup kerteng jong ki menteri ansa a jing menjur ha ka high level meeting ka ban salong ha ka yingsa jong president ka congress Malika Arjun Kharge ha New Delhi Unoy lekai boxing ubala yok khur ya ka takma Olympic Vijendra Singh ula bu jingkili ya Rahul Gandhi ubalong ru unoy lam jong kalyang persha ka seng congress halor ka jingbam penmi yaki kerwo ai kublei yaki nong yale ka jong kari India kibara yok khur takma ha ka lumpung yale ka Commonwealth Games araja pun rio da ka boong baka jingjob jong kari ha kiran san yale ka kamdei bandan ka jingya sngopher ha ka san hima sima ka Lovelina Borgohan ka nong job takma rupa ha ka Commonwealth Games kala IT ya ka takma shakipat ba ka Jylla Assam kibara shakta ha ka jingshlei What happening ka jing shakta na ka jingshlei ha ka Jylla hendri ki pat ba kila lek kemen ha ka district bakala mi khman ba ki shlem le ka sports ha ka Jylla Anwar ki kenthei nong ki ulum na ka Jylla Arunachal Pradesh kila thau history da ka balong ki kenthei ki banung kong na ka Jylla Punjab ha ka jinglei ki ya ulum kun ubajrong nyau hajar nyau meter ha ka than zanskar jong kala da laong ki bor sarkar ha ka sni ublei ka January tali bat ka hachu lambu kila poi haklia jong ulum kun hakapor nru bujim step haka arpin yotrik naitung arza pun riu kini bakilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei u president ka United States Donald Trump ulo ong ba ka junior kran bat ka Iran kan sedang ha ka janmi skin kong da ka bakado ba ka Saudi Arabia ka UAE bat ka Qatar kila kerpat ya ka United States ban pinsange no ya ka jing hartma U President ke Iran Masud Pezeshkian ulong baka Iran kadai ban penbor ya United States bakan yaine ha ka jingate soskolar ngot hu jingmun kabalaya soy hapreng kini ki artli kiri ulapen pau ya kani ha bapenmi ya ka jingtho ha ka san social media X da ka baong ba ka don ka jingas ngot hu jingmun hapreng ki khot jong ka Supreme National Security Council jong ka Iran halor kani ka MOU O Menteri ka Sarkar Iran ubkhmi yakatnat kambari Uzayed Abbas Rakchi ulai thu ba ka jingakran hapreng ka Iran bar ka Oman halor ka Strait of Hormuz kala dan ha ka benta ka bakhadu ong katnat pathai Khubor batikna jong ka IRNA O Rakchi ula pentip ha ka jingalang jong penhun menteri ba ka jingakran kala ya shakhmat bar ka donru ha ka lenti ban pendap yaka Uwe ubriu layap bat prangut ki bay patlam saw ha ka jingsha siat ha ki para marjan ha Portland ka Jylla Oregon jong ka United States ha ka sngi ublei katkum ka por jong ka US ong ki bor sarkar Hapreng ka jingkulmar ka barangi peteng ha Kashmir ka balasin shah ka Pakistan ka Joint Awami Action Committee ka lapin sa priang ya ka video ha ka ransan social media X ka bapin I Pakishipai Pakistan kidang tan pat thombor ya uwe ubriu ubadeiru uriu pat ba ha surok ha ka nong ba Muzaffarabad. Ka Nepal kala kerpat ya ke India bakan ithu no ya ke National Identity Card jongka kum ka dulir le jinglet ka babiang na ka benta ban jam shiliang put. Da ka batmu ban pinshisha ya ka jing ithu bat ka jing pahara ha ka joko por ban pinsuk ru ya ka lek kawan jongi pat ba hapreng kini ki artli kiri ong he officer jongka immigration. Ka South Korea ba ka United States ha ka singin kong kelas dang ya ka project ti mau ha ki ki badan ha ki rut duriau ba shate jong kari ban wat ye ki leng khot leng khai jong ki ling sun ka United States ki bala hab ha ka thama Korea house nem shia ja khandai spa san pho hadu san phulai om ga tanat ya dari jong ka sio ka Cuba kala shakta ha ka wei pat ka jing lip boarding ha baro ka wei kari ong ka National Electric Union ka union ha kurwo bala pinmi ha san social media kala pentip ba ka slam boarding jongkari kala mat ya ka jingdu boarding ha ka por shipho baje kat kum ka por jongkari ha ka sing blai tikitu kilong ki Khubor hakimat mtasgi khublai Welcome to MIT University Meghalaya,
where you don't just chase dreams, you build them.